Baka diskausil kenal bahala dan jia bakado. Nget yana. Kajat benriu jongi kasadu. Namar balay, namar kaan, kakanun. Kalak bancak no sipua. Namar kabdaisu kabenta jong ka constitution. Ngaskau tenat ngayok mensib sibun baka executive committee tok kecinyalam jong ka NPP. Hakaba jong ba Albin ke jong ba penyiat. Kibayalam ya ka executive committee. Kiwarna ikatukaan kabedai ban itu ban perkubor kita kirang bakur. Kajin tenat nabangi nado menhendain thai. Kakur ngidon. Bat ina ban perkelai kapur. Nginem la lanu ban kelai kapur. Ngade ubak tensong. Ngamla ban ong wingsong. Ngamla ban perkelai. Tensong tak kane tensong hadu bandayap mangar kane di tensong. Te nalor nanta ka diskusil ka penskem. Ya kita kinong yalam kur. U gubernur ai ke certificate manakani ngi yodon lang. Hau benai Januari. Hante apok madan pulu kirang basnong nang ta kilong keme kisam lasnong nang ta kirang bakur kiaban hante ki pomot pomat kisam ke kirumbut balai namar ba yo iya kane kabor ka bompat juyo menuru haka history jo kebeklaya jo kene pi menuru juyo tengah kwa ban ong ya pi dei kane ka executive committee ka balai alam da ka NPP kawan ra iya kane kaan ka bekerang ya kiran masnong lanang aibor susu tambadon di parti di babengen mo di kiran masnong nanta balegi kwa berpes kem ya kirang bakur ya kakur pule ya ketukaan pule ketukaan balai naman ba don gitu kinong yalam di bawang ba lada ngepet kelajat supan le iu kata te kamon mangate kamon lajong de kasung hakamon de syong hakamon jonga mentah hakan ne karang bakur ne don kamon buat partai start kamon dikwa kamon jo pilih tambah let ya ketua jat ke wat pendo pidon di baperso tu baklalai project lai puskin obi ke isirkai Syakung tau semlarang ma ublang ni mensakri namata kali ke konstituensi ke jongi ngadang terang mensakri namata pi ki pai ba ngadang kwa ban wanra kita ki ain ki ba tham scam susu namata kali ke bri no trek ke jongi habaga kernet ke ban reu ka ai kata kala ini bang in thau i kita ki ain ngong i pi ngilek hantai ban thau ki ain ki ba scam ngi dongkam ko Barlog baik ni dongkam ki an ki bas kem banyada yang apa dia ti amdai da kumai pat ngayos no yang kita ki wei ki party ki bakwa kita ki article 371 ngam skul tho balai ki kwa kita ki article 371 abang idon ka kredit ka banreu ka article 371 pinumla ban thawan henry ka kredit ka banreu ka aila dingi bangin thawi kita ki an ki bas kem naman ta ki patba jo ka bri no trap balai ngin kintai ya kani ka kredit ka banreu ngam skutu hanrei nga ong ipi kawai ni ki matro bang ibo akhmat kalong ba nakaliang jo ka central government menta ki ong ba kinwara kata ka 125th amendment ya kani ka 6th schedule ka jongi ngibo ya kani ka mat akhmat bangin lek ban bodin dia khnang ba Wei kelong ba na kaliang jong ka central government ro ka amendment ka jong ki ro ka pentran susu yangi ngatarai nginum sya baleleru haba piwanra ka amendment pini ban ai susu ka boringi bangin la ban thau ki an ki ba kham khlan susu khnang ba nginang la ban penne pensa ya ka riti ka dustur ka jongi nginang la ban codify susu
ya kini ki hima ki moper namar detang kato kat ne ki hima hang ne hapo ka constituency ke jongiru ba ki hima ki adon da ki act jong lade ngabo kene kamat ba da kumno ru man ki hima hapo ka constituency ke jongi ki de ban act ki de ban don kata ka act jong ka hima jong lade klan makan nang pan klan susu ka rukum trekam ha ki hima ki moper tena kalian ke jong aku pai ba be ngawan hang ne hakmat jong pi kumutau samlarang ba ubarang tang ban syakri ngarang kwa ban syakri kambha nam ta pi ki pai ba in persang ban wanra susu ki kampendroi haba pi yosgo ha kita ki santli ki snamdu kumno bangatre nganang tre sitong susu nam ta ki pai ba kadai tang ka roi ka par ka bala man pen kentiu ya ka yok ka kot jong pi ki pai ba ha kani ka constituency ke jongi bas ngokumen bangadon ka parti ke badon ber ka sarkar ya ka ba ngin persang bani trailan nakalian ke jonga nakalian jong ki nong sensar joga ni ka jela ka jongi nadu chief minister di deputy chief minister ber ki minister bangin tia trailan kenang bangin wanra susu ki kampenroi ha kani ka constituency ke jongi bat ngani thu ipi kani ka ai menta kumno ni ai bor kumno ngi pen klan susu karukum trekam ha ki snong ki thau ki jongpi ha ki et ki hima ki jongpi kani ka ta ka kamram ka jongi bangi ha pen klan bor ka rukum trekam ha ki snong ki moper but kani ka ai muru menta kala itu bahkan yada ya ka rukum trekam jong ki senglong kume ha ki snong ki moper kan yada bahkan itu ru ya ki seng samla baro sikata ki senglong kume ki trekam ki seng samla ki trekam henry kam don kano ka an ban itu ne ban yada ya ki henry sokme na kani kapor bahkan ni ka elka administrative act bagi warra menta kani ka an ka bapura ka an ka baklan ban yada ya ki lukum trekam jong ki senglong kume bat ki seng samla bat tumta ter bat baro sikata ngasko bani thoipi lawan kum kini ki MDC election yalla deru ngakma hosnam arzal khatandai pat ko tho thau namar bangam padrung hantai ngiekren spang kata ka ban yada ya ka khando ka siap ka jongi handrai gin la poi hantai for district council ni satip bahadu menta ka padon ka an ka bapura ban yada ya ka khando ka siap ka jongi kane ka isi ka bamenta bangila ala ban wanra ya kata ka land bill ka bathumai ban pinskam ni ka jinglong try ka jongi ha ka badai ba ka khando ka siap ban pinskam ni ka jinglong try indi tangha hanga ba phi ni ki patang ki jonga ba jopi phila ban mudur hadin inyo po art ni kisnem niyo kata kaan ke bapura ban yada ya ka kendau ka siap ka jongi katai ke stadium menta ngilas dang man sna hantai kanlong ka jimentoy namenta ki khon samla jong kane ka dong ka thain piong mat ki senglong kme nakapor sa kapor ngalong bakloy banetre din tatlang bapi kano tuli ki program pila khot enga kam panjudon sisir ro bangan kentat ki namar bangalami kmat ban sakri ngin persang benok senyang ngin persang bantailang bapi ki pai ba jong kane ka constituency te hendrai ye kita ki jingang not ki jong apat ngawan sene khmat jongpi ban pan ka jingirap napi ka jingirap ka jongpi kadai ka shibot ka jongpi iwei per iwei ailem ka kti mon ka kti ka diang ka jongpi yarap kesan nang pi yanga bat nakaliang ka jongaru nan nang tre sitong susu kenang ba nan la ban sakri khambha namanta ki pai ba jogane ka constituency krem na pensam su sasi sen ngai khuble yapi iwei per iwei but haga artway tarik min nalayeng leche ki polling station ki jongpi bat son yakasa haga dur jong ka kot tang ni kente ma khandia kumesibon kumesiajar lo ipi baro ha ka kot ha ka kot ha ka kot kumesibon